jingïapuson, ka jingïapyllait jingmut, ka jingïapylliew jingmut lang. Ha kane ka step jong kane ka sngi, ka long na ka Salm kaba 23. Ki dkhot naduh kaba nyngkong haduh kaba khatduh. Hynrei kaba nga sngewdei ban buh kyrpang ha ki dohnud jong ngi ba ngin pyrkhat, kata ka long ka dkhot kaba nyngkong. U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. To ngin duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, da ka mynsiem kaba sngewrit, tang da ka jingkohnguh ïa ka hukum jong me, A Blei, kum ka balang ngi rakhe ïa me, Trai ba ïeit, 100 snem kynthih. Bad ha kaba kum kane ka por, A Blei, me pynïeng ïa la u jong u shakri ha kane ka jaka, na ka bynta ban pynbna ïa ka khubor babha, ka ktien jong me. U shakri jong me um long ei ei ruh em. U long uba tngit kyrmiang shyntur, u bym bit nam, A Blei, na lade ban pynbna ïa ka khubor ka ktien jong me khlem ka jingisynei jong me. Kumta ngi duwai ïa me, A Blei ba ïeit, shim ïa la u jong u shakri, ïa uba me la mon ban pynïeng. Pyndonkam ïa u tang katkum ka jingthmu jong me. Pynkyntang ïa ka dohnud bad ka kyrmiang shyntur, bad ba baroh kaba mih kan ym long ka jong u briew, hynrei ka long ka jong me, ban pynïoh ha ngi ïa ka jingbsa kaba biang bad kaba dei por. Naba jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh. Namar ka kyrteng U Jisu ngi duwai da ka jingngeit ba shisha eh, nangne sha ki bymjukut ruh. Amen. U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Ka theme jong ka jingrakhe jubili jong ka balang, A to mad bad to khmih ba U Trai u long uba bha. Ki para bangeit ba ïeit, u nongrwai Salm u David, ha kane ka Salm kaba 23, kum u nongap langbrot uba da sngewthuh janai ïa kaei ka kam jong u nongap langbrot, kiei ki jingïakynduh kiba u lah ban ïakynduh, kaei ka jingkitkhlieh jong u, bad kaei kaba don ha khmat jong u ba u dei ban pyndep. U David kum u nongap langbrot, ha ka jingsngewthuh ba janai shaphang u nongap langbrot kumba u long, ha lade hi u la shim ba U Trai u long u nongap langbrot jong nga. Nga long tang u langbrot, uwei na ki mrad ba bieit tam, u bym ithuh ïa ka direction la jong, ïa ka lynti ba u dei ban ïaid, uba donkam ïa ka jingïalam mynstep bad mynmiet, na ka jaka kaba u mih bad sha ka jaka kaba un leit phai, uba donkam ïa ka jingïalam, ka jingsumar kaba biang. Kumta u David u ong ba U Trai u long nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Ki para bangeit ba ïeit, lada ma nga bad ma phi, ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi, ngi donkam ïa kano kano ka jingdonkam ba shisha ha ka jingim jong ngi. Ka jingdonkam ba shisha jong nga jong phi ka long ba U Trai un long u nongap langbrot jong ngi. Bad ka jingmih nangta ka long ngin ym kyrduh. Un pynthiah ïa ngi ïa ka bynta blang ba jyrngam. Un ïalam ïa ngi harud ki um ba jai jai. Un pynphai ïa ki mynsiem jong ngi. Un ïalam ïa ngi ha ka lynti ka hok na ka bynta ka kyrteng jong u. La shisha ngi dei ban ïaid ha ka them syrngiew jong ka jingïap, ngin ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar u don ryngkat ma u bad ngi. U diengduh bad u shanduh jong u un pyntngen ïa ngi. Un siang ïa ka miej ha khmat jong ngi, ha khmat ki nongshun jong ngi un pynsleh da ka umphniang. Bad ka khuri jong ngi kan shlei. Lada U Trai u long u nongap langbrot babha jong nga bad jong phi. U nongrwai Salm u ong shisha ka jingbha bad ka jingisynei kin bud ïa nga baroh ki sngi ka jingim jong nga, bad ngan shong ha ïing U Trai junom. Ki lok ki para bangeit ba ïeit, ka jingpynbna kaba khatduh ka jong u nongrwai Salm ka pyni ïa kata ka jingïadei ba shisha jong u kum u langbrot bad u nongap langbrot, bad ka jingïadei jong u ka bym lah ban pynïakhlad shuh, ban pyndonkam ïa ka ktien junom, ym lah ban pyndonkam ha pyrthei. Ka kyntien junom kam dei ka kyntien kaba ïasnoh bad ka jingpyndonkam ha pyrthei. Hynrei ka kyntien junom ka don ka jingïasnoh bad ka jingim kaba sha kiba bymjukut. Ha pyrthei ngim lah ban im junom. Ka jingim jong ngi ka long very temporary. Ka jingim jong ngi ka long kaba lyngkot. Ha la ka jong ka rta kaba U Blei u la buh ïa ngi. Hangne pyrthei ngim lah ban im junom. U nongrwai Salm u ong, bad ngan shong ha ïing U Trai junom. Kane ka don ka jingïasnoh bad ki kyntien kiba U Jisu u la ong ha ka Gospel u Ïoannis 14 lynnong, ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit noh ban khreh ïa phi ka jaka, ngan sa wan pat ban shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba long ma nga phi ruh phi lah ban long. Bad dei hangta ka kyntien junom ka dei ban don. Ki lok ki para bangeit ba ïeit, ka Balang Presbyterian Nongthliew ka la ïaid 100 snem. Ki la don ki nongïalam Khristan ba nyngkong, ki tymmen basan ba nyngkong, ki rangbah balang, ki pastor, ki tymmen basan, ki para bangeit, ki riew tymmen, ki khun samla, kiba la ïaid 100 tylli ki snem na kawei ka pateng sha kawei pat. Ki la don bun. Ki la don bun kiba la leit noh sha shuwa jong ngi ban shong ha ïing U Trai junom. Ki para bangeit ba ïeit, ka Balang Nongthliew ka la ïaid 100 snem ha ka jingïalam ka jong U Blei. Namar ba U Blei u la ïalam ïa la ka jong ka balang. 100 tylli ki snem. Wat la ka dei ban ïaid bun ki jingeh, kam shym bakla lynti. Wat la ka dei ban ïaid lyngba ka jingthngan lane ka jingsliang, hynrei kam shym la kyllon noh. 100 tylli ki snem ka la pyndep. U Trai u long u nongap langbrot babha jong ka Balang Nongthliew. U Trai u long nongap langbrot babha jong nga bad jong phi iwei pa iwei bangeit. Bad na kane ka nongrim jong ka jingïasyllok, na kane ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban pynphai ïa ka jingmut jong ngi sha ki katto katne ki jingpyrkhat. Ka bynta kaba nyngkong, U Trai u nongap langbrot babha jong nga, u sharai ïa ka jingim jong nga. U nongrwai Salm u ong ba U Trai u nongap langbrot babha, u sharai ïa ka jingim jong u. Bad ha ka jingsharai ka jong U Blei, u la ïoh ïa ka jingbsa kaba biang. Kum u nongsharai U Blei u bsa ïa ka jingim jong ngi kum ka balang da ka ktien jong u. Kum u nongsharai u bsa ïa ka jingim jong ngi ki khun jong ka balang ha ka jingdonkam jong ngi ha ka met, ha ka jingdonkam jong ngi ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jingdonkam jong ngi ha ka mynsiem. U Blei u bsa ïa ka balang ka Nongthliew. U Blei u bsa ïa ki nongïalam jong ka balang ha ka jingdonkam jong ngi ha ka met. U Blei u ai ïa ka jingkyrkhu na kawei ka snem sha kawei pat. U la pynkylla ïa ki aïom jong ka snem. Ka wan mih ka aïom pyrem ba phi lah ban thung ban tep, ka aïom lyiur ba phi lah ban pynbha, ban sumar ïa ka jingthung jong phi. Phi lah ban ot ïa kiba dei ban ot, ban tih ïa kiba dei ban tih. Bad ka aïom synrai, ka aïom tlang, ba phin ot ïa u kba ba phi la trei shitom. U Blei u bsa ïa ka balang da kaba u ai ïa ka aïom ryngkat bad ki symbai ha ka khyndew ba u la buh ha ka area jong ka balang Nongthliew. U Blei um shym la pynmad ïa phi ïa ka jingkyrduh. U ai ïa phi ïa ka jingbsa kaba biang ha ka jingdonkam kaba kynjah. Ki para bangeit ha Nongthliew kim ju ïap thngan. Wat la da ka ïew ka ïap ki lah ban im. Namar ba ki don ka jingbam kaba biang. Ngi don u sohlah, ngi don u pankaro, ngi don u piskot, ngi don u pathaw, ngi don u riewhadem, ngi don ki jingbam, u jadoh, u jatina, kiwei pat ki jhur kiba ngim lah ban jer. Lada phi shong ha Nongthliew, lada phim leit Shillong ruh, lada phi shait phi khlaiñ, ym donkam. U Blei u bsa ïa phi. 100 snem ju don ba ïap thngan. Ïa bam kdang da u jhur riewhadem, siat da u sla pathaw. Ki don bun ki jingbam ba ngi lah ban im. Kine baroh ki long ka dei ka divine provision kaba U Blei u la pynbiang ïa ngi, ïa ka khyndew ba ngin thung, ïa ka mariang bad ki aïom jong ka. Bad u ai ruh ïa ki symbai ba ngi lah ban rep bad pyndonkam, ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka met. Namar kata phin lap ba ki Nongthliew ki long ki briew kiba khlaiñ. Ki Nongthliew ki long ki briew kiba khlaiñ. Wat la da ki rit ruh ki ksah, wat da ki lyngkot ruh ki eh. Ki Nongthliew ka jingbam jong ki ka long kaba khlaiñ. U riewhadem lada phi bam mynstep, phi puh ktieh baroh shi sngi, ym kyllon. Namar ba u ai ka bor kaba khlaiñ bha. U Blei u bsa ïa ka jingdonkam jong ngi ka met. U Blei u bsa ïa ka jingdonkam jong ngi ka jingmut jingpyrkhat. Trai jong ngi U Jisu Khrist u ong, nga ba long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. U Jisu u long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. U ong, to shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi, hikai ruh na nga. Naba nga uba lui lui bad uba rit ha ka dohnud, te phin shem kaba jahthait ïa ki mynsiem jong phi. U ong ruh, da uno uno u mon ban wan nadien jong nga, ai ba un len ïa lade, un rah ïa la ka jong ka diengphna, un wan bud nadien jong nga. Trai jong ngi u Jisu Khrist u don la ka jong ka jinghikai na ka bynta jong ngi. U ong, nga uba lui lui bad uba rit ha ka dohnud. Shim ïa ka lyngkor jong nga, hikai ruh na nga. Na ka bynta ka jingmut jingpyrkhat, na ka bynta ka rukom kren, na ka bynta ka rukom im, Trai jong ngi u Jisu Khrist u ai ïa ka jinghikai kaba bha tam. U pynrit ïa lade, u pynthylli ïa lade haduh ka jingïap ka diengphna ha u lum Kalbari. Ki lok ki para bangeit ba ïeit, Trai jong ngi u Jisu Khrist u bsa ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. U bsa ïa ki mynsiem jong ngi. U bsa ïa ki mynsiem jong ngi da ka ktien ka jong U Blei. U Soitan u la pynshoh ïa u Jisu ha ri khlaw. U ong, lada me long u Khun U Blei, to hukum ïa kine ki maw ba kin long ka kpu ba men dup bam bad me ïoh kdang, naba la thoh. Hynrei u Jisu u ong, naba la thoh, bym tang da u kpu ba un im u briew, hynrei da ki kyntien baroh ruh kiba mih noh na ka shyntur ka jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, u Trai jong ngi u Jisu Khrist u long u nongap langbrot jong nga jong phi. U la ong ha ka gospel u Ïoannis, nga long u nongap langbrot uba bha. U nongap langbrot uba bha u aiti la ka jingim na ka bynta la ki jong, na ka bynta la ki langbrot. Nga ithuh ïa la ki jong bad la ithuh ïa nga da la ki jong. Ki lok ki para bangeit ba ïeit, u Trai u long nongap langbrot babha jong ka balang. Nongap langbrot babha jong phi ki ïing Khristan. U nongap langbrot babha jong ka jingim ba shimet jong ngi. U bsa ïa ngi man ka sngi, met bad mynsiem. U la seng ïa la ka jong ka balang kum kawei na ki institution ban ai ïa ka jinghikai, ïa ka jingim ba kynja mynsiem jong nga bad jong phi. U nongap langbrot uba bha u ïalam ïa ka jingim jong ngi man ka sngi. Ki para bangeit ba ïeit, u nongap langbrot babha kum u nongïalam. U ïalam marut ki um ba jai jai. U ïalam ïa nga bad ïa phi ba haba don ka jingïakulmar jingmut, haba don ka thma, haba don ka confusion, u Jisu u ïalam ïa ngi sha ki long ka jinglong ba jai jai. Ïa ka eriong kaba beh, mynba ki synran ki dang don ha ka duriaw Galilea. Ka eriong kaba beh da ka jingpyntriem jong ka. Ki synran ki ong, ko Trai, to pynim, ngin sa ïap. U Jisu u ong, wat balei phi long kiba sheptieng? A phi kiba rit ka jingngeit. Ka jingrit ka jingngeit jong ki. U Jisu u ong ïa ka eriong, to long jai jai. Te ka la long jai jai eh. Ki lok ki para bangeit ba ïeit, Trai jong ngi u Jisu Khrist u ïalam ïa ngi sha ka jaka phlang ba jyrngam bad ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi. Lada don kano kano ka confusion, lada don kano kano ka jingkulmar, lada don kano kano ka thma, lada don kano kano ka interruption ha kino kino ki kam kiba ngi dei ban leh, ki jingwit bad ki jingkhanglad baroh, u Jisu u long u nongïalam ha ka lynti kaba jai jai. U ïalam sha ka jingjai jai. U pynjai jai ïa kiei kiei baroh. Lada u la pynjai jai ïa ki eriong, un pynjai jai ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ka balang ka la ïaid lyngba ki eriong ha ka jingïaid lynti jong ka hateng hateng hapoh kine ki 51 snem ba la leit noh. Hynrei u Jisu kum u nongïalam u pynjai jai. Pastor jong ngi, Pastor Rangbah, Reverend J.R. Mawblei, i experience ïa kata ha ki snem kiba la leit noh. U Jisu u pynjai jai ïa ki jingeh jong ka balang. U nongïalam uba ïalam ïa ngi harud ki um ba jai jai. Kawei pat ka bynta, u pynphai ïa ka mynsiem jong nga sha ka lynti ka hok, ong u nongrwai Salm. Ki lok ki para bangeit ba ïeit, don na pdeng jong ngi kiba la phai dien, don na pdeng jong ngi kiba la ngam, don na pdeng jong ngi kiba la ïaleh pyrshah, don na pdeng jong ngi kiba la jot ruh. U nongrwai Salm u David u ong, u la dep ban bakla ka jingim jong u. U la dep ban jot ban rem. U la dep ban ïaid lyngba ka jingsngewsih, ka jingkthang, ha ryngkat bad ka jingbabe kaba khraw. Hynrei U Blei u pynphai pat ïa ka mynsiem jong u sha ka lynti ka hok. Ym na ka bynta jong u, hynrei na ka bynta la ka kyrteng. Ki lok ki para bangeit ba ïeit, ngam don jingartatien ei ei ruh em ba hapdeng jong ngi katne katba ngi ïa don, ki la don bun kiba la ïaid bakla, ki la don bun kiba la ngam, kiba la jah bad kiba la bakla lynti. Hynrei U Blei u pynphai pat ïa ki mynsiem jong phi sha ka lynti ka hok na ka bynta la ka kyrteng. Ki lok ki para bangeit ba ïeit, ngi don U Blei uba pynpaw pat ïa ngi, uba pynkynduh ïa ngi, uba kren hapoh jong ngi da kano kano ka rukom kren, da kano kano ka language kaba U Blei u sngew dei ban kren ïa ngi. U Blei u lah ban kren da ki kam, da ki jingïakynduh, da ki accident, ki crisis, ki dilemma jong ka jingim. U lah ban kren na kano kano ka rukom. Lada u la kren ha ka pharshi u khun sarong awria ha sem sniang, U Blei u kren ruh ïa ngi kum u nongap langbrot, u bym kwah ba kawei ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. U Blei u la kren na ka jingïaid lynti jong ka balang. U Blei u la kren ïa ki khun jong ka balang. U Blei u kren ïa nga bad ïa phi. Bad u pynphai ïa ki mynsiem jong ngi sha ka lynti ka hok. Ngi lah ban don hangne ha kane ka por ban rakhe ïa kane ka centenary celebration, namar ba U Blei u pynphai ïa ki mynsiem jong ngi sha ka lynti ka hok. Kawei pat ka bynta kaba nga sngew dei ban pynpaw ka long, U Trai u long nongap langbrot jong ngi kum u nongïada ba bha tam. U nongïada ba da bha tam. Ki lok ki para bangeit ba ïeit, ha ka jingïaid lynti jong ka jingim don bun ki jingma, ki jingtynjuh jong u Soitan, ki jingpang jingshitom, ki jingduk jingkynduh, ki jingjynjar, ki jingkhuslai, ki jingma ba har rukom la ki ïa ki met bad ki mynsiem jong ngi. Kiba don jingma dei tang kiba don jingim, ki bym don jingim kim don jingma. Ki lok ki para bangeit ba ïeit, ma nga bad ma phi ngi im ha kane ka pyrthei kaba dap da ka jingma. Lada phi kwah ïa ka jingïada, ki injection, vaccination, ki long ki jingïada, hynrei kim dei kiba bha tam. Ka wait, ka suloi, ki long ki tiar ïada, hynrei kim dei kiba bha tam. Ka jinglong adkar, ka jingim adkar, ki long ka jingïada, kim lah ban long kiba janai. Hynrei u nongap langbrot ba bha jong ngi, u nongïada ba bha tam ïa ka jingim jong ngi, met bad mynsiem. Ki lok ki para bangeit ba ïeit, lada don kano kano kaba ngi dei ban kynmaw, lada don kano kano kaba ngim dei ban klet, lada don kano kano kaba ngi dei ban ïoh, lada don kano kano kaba ngim dei ban duh, bad kata ka long, U Trai u long u nongap langbrot ba bha jong nga. Ngan ym kyrduh. Wan ka jingeh kawei hadien kawei pat, un bsa ïa nga, un ïalam ïa nga, un pynphai ïa ka mynsiem jong nga sha ka direction kaba dei na ka bynta ka kyrteng jong u. Bad un ïada ïa ka jingim jong nga ba ngan ym jot. Namar ba u nongap langbrot ba bha jong ngi u long uba jop. U la jop ïa ka jingkhuslai jong ka jingim ha Gethsemane. U la jop ïa ka jingpang jong ki briew baroh. U la jop ïa ki ksuid kiba tur pyrshah ïa ki briew. U la jop ïa ka jingtynjuh. Hooid, u la jop ïa ka jingkhuslai. U la jop ïa ka jingshah kren beiñ haba la kren beiñ ïa u. U la jop ïa ka jingshah byntiew beiñ. U la jop ïa ka jingshah shoh beiñ. U la jop ïa ka jingshah kawang ha ki shabuk. U la jop ïa ka diengphna kaba khia. U la jop ïa ka pansngiat shia. U la jop, u la jop ha kane ka sngi. U la mih pat na ka jingtep u nongjop bakhraw. Ki khohsiew kin dem khrup, u thylliej un phla ba U Jisu u dei U Trai, u nongjop bakhraw. U long u nongap langbrot ba bha jong ngi. Namar kata kum ki bangeit, ngim don ka daw kaba biang ban sheptieng ïano ïano. Kum ki bangeit, ngim don ka daw kaba biang ban sheptieng ïano ïano. Nongrwai u ong, ngin tur ngin ym sheptieng, u syiem u shaphrang, ka ding bad ka um ngin ym shah ba kin khang. Pansngiat bad burom bad nong ngin ïa ïoh, u bad u nongbishar. Shalyndet ki lok ki para bangeit, ki khun jong ka balang, ka balang Nongthliew, phi la ïaid 100 snem, U Blei u ïalam ïa phi. Ki khynnah ki ïa rwai, to nang ïalam A Blei, naba khlem ma me ngim long ei ei. U Blei u la ïalam ïa phi 100 snem. Un ïalam ïa phi kiwei pat ki spah snem nangne shakhmat. U Trai u long nongap langbrot babha jong phi. Phin ym kyrduh. Hato mad bad to khmih ba U Trai u long ubha. Suk kita ki briew kiba shaniah ha u. Ki sing samla ki kyrduh bad ki shah thngan. Hynrei kiba wad ïa U Trai kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. U Trai u long u nongap langbrot babha jong nga, u nongap langbrot babha jong phi. Kum kiba ngeit, phin ym kyrduh. U sharai ïa ki mynsiem jong phi. U pynphai ïa ki mynsiem jong phi. U ïalam ïa ki mynsiem jong phi. U ïada ïa ki mynsiem jong phi. Ka khubor ha kane ka janmiet ka long, to ngeit, to shaniah bad aiti lut. U Trai u long nongap langbrot babha jong phi. Da shisha phin ym kyrduh. U Blei na ka bynta ka burom. Amen.